I L O V E, love, Y O U. Dang step nga mih na ïing ban leit sha ka shnong Mawpran ban leit ring video. Bad nga ngeit ba phi lyngngoh balei ba nga leit sha shnong Mawpran. Ka daw ka long hadien ba nga ïohi ïa kawei ka status ha WhatsApp jong paralok jong nga, ïa ka dur ba i buh ïa ki syntiew, mo, ïa ka dur jong ki syntiew ha shnong Mawpran. Kata ka la ktik ïa nga ba ngan leit ban ring video. Bad khlem pynslem nga la mih na ïing. Ha lynti ba nga ïaid ïoh nga ïohi ïa ka jingjyrngam jong ka Mei Mariam, ïa ka jingkhuid jingsuba, ïa ka surok kaba khuid. Bad ka la ktik ïa nga, bad ka la pynshah bieit shisha ïa nga ïa ka jinglong jong ka sawdong sawkun hajan jong ka shnong Mawpran. Shuwa ba ngin poi sha ka shnong Mawpran, ngi ïohi katno ka jingitynnad jong ka Mei Mariam, ka lyer kaba khuid kaba suba. Bad nga peit ruh ïa ka suiñ bneng kaba itynnad. Bad kata ka dang ai mynsiem shuh shuh ïa nga ba ngan poi noh ha ka shnong Mawpran. Ka lynti ka long kaba sngewtynnat bad kaba pynkynmaw ïa nga ha ka por ba nga dang khynnah. Namar ha ka por ba nga dang khynnah, ki bun ki wahduid, ki lum ki wah kiba itynnad, hynrei ka nang mih ka por, ka mariang ka la kylla. Hynrei ka long kaba sngewtynnat bad haba nga ïohi ïa ka shnong Mawpran ba ka lah ban pynneh pynsah ïa ka Mei Mariam ïa ka jingkhuid jingsuba, bad kumno ban pynitynnad ïa ka shnong ka thaw lyngba ka jingthung ïa ki syntiew, mo. Kane ka long ka nuksa ïa kiwei pat ki shnong ba kin shim lem ïa ka sienjam. Bad kane ka shnong nga sngew ban ai kyrteng ka shnong ki tiew I love you, lane ki Cosmos flower, mo. Bad hadien ba nga la poi ha ka shnong Mawpran, nga la ïaid sawdong ka shnong, nga la rung ha man ki kyndong ki shrut jong ka shnong Mawpran, nga ïohi shisha ïa ka jingitynnad jong ka shnong Mawpran. Ki syntiew ki skud kyrhai ki don ha ka shnong Mawpran. Bad kane tharai nga ngeit kan ktik ïa kiwei pat ki nongshong shnong ba kin wan ha ka shnong Mawpran ha kawei ka por. Ki nongshong shnong jong ka shnong Mawpran nga ngeit ba kin nang pynitynnad shuh shuh ïa ka shnong jong ki. Mynta ka la itynnad haduh katne. Bad nga mutdur lada ki nongshong shnong ki nang trei shitom shuh shuh, man ka taïew, ki leh ei ei na bynta ka Mei Mariam, na bynta ka shnong Mawpran, ban pynitynnad, ban pynkhuid pynsngewbha, ban thung ïa ki syntiew ki skud. Nga ngeit ba kane ka shnong kan sa long kawei ka jaka kaba itynnad tam hangne ha thaiñ Ri War jong ngi. Ym dei tang ha thaiñ Ri War jong ngi, ka nam ka burom jong ka kan pur stet sha kiwei pat ki jaka wat shabar jong ka state Meghalaya. Kata ka dei ka jingangnud jong ngi ki nongshong shnong jong ka thaiñ Ri War mihngi. Ngim kwah ba tang ka Mawlynnong kan long ka shnong kaba khuid kaba suba. Ngim kwah ba tang ka shnong Ri Wai kan long kaba khuid kaba suba, kaba itynnad. Hynrei ngi kwah ïa kiwei kiwei pat ki shnong ha thaiñ Ri War mihngi, lane wat shabar jong kane ka thaiñ, ba kin shim lem ïa kane ka sienjam ban pynitynnad ïa ka Mei Mariam. Ba ka jingpynitynnad ïa ka Mei Mariam, ka jingleh ei ei na bynta ka Mei Mariam ka long ka jingkyrkhu ïa ki pateng ban sa wan. Bad kumjuh nga ngeit ba kane ka shnong ka sa ïoh da kawei ka kyrteng kaba sngewtynnad, mo. Wat mynta haba nga leit na jaka nga sngew ba ki ong ïa une u syntiew Cosmos ba u dei u syntiew I love you, mo. Nga la pyrshang ban ïa, mo, ban ñiew sha ïa uto, ïa, mo, ïa uto u petals, mo, jong flower. Hadien ba la weng nga lap shah ba dei I love you. Te nga sngewtynnad, nga sngewkmen, mo, namar ba ki nong Mawpran ki stad bha ban ai kyrteng ïa une u syntiew Cosmos, ba ki ong u syntiew I love you. Bad nga ruh nga ïeit shisha ïa ka shnong Mawpran, nga ïeit ïa ki nongshong shnong jong Mawpran. Nga kyrmen skhem ba ki nongshong shnong jong ka shnong Mawpran kin leh ei ei, kin nang pynitynnad shuh shuh mynta u sneng, ha u bnai ba 11, ka long kumne, ka itynnad haduh katne. Nga ngeit ba la shim snem shuh shuh kan nang kham itynnad lyngba ka jingïasyllok lang jong phi baroh, mo, ha ryngkat ki bor pynïaid shnong, ha ryngkat ki skul, ki balang, mo, ki ïatrei lang na bynta ka shnong, na bynta kane ka shnong Mawpran. Nga ngeit skhem ba kan sa long ka jingkyrkhu ïa ka shnong Mawpran. Baroh ki tourist kin sa wan ban pynlut por ïalade ha ka shnong Mawpran. Bad ka long ka jingïohnong ïa ki paidbah, lane ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Mawpran. Namar ki la dep leh ei ei bad kin sa ot ïa u soh uba thiang tam lyngba ka jingtrei shitom jong phi. Nga na ka liang jong nga kum u Maw Chairman jong ka REPSDO, nga kyrpad rit ïa phi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawpran, kane phi la leh, kane phi la pyni ïa u nuksa uba bha tam ïa kane ka thaiñ jong ngi. Hato phin sangeh? Hynrei nga ngeit ba phin nang leh shitom shuh shuh ar shah lai shah. Nga ai mynsiem ïa phi, nga sngewsarong ïa ka shnong Mawpran ba ka dup leh haduh katne. Bad nga ngeit ba U Trai Kynrad u nang plie ka lad ka lynti ïa phi baroh ki nongshong shnong, ïa phi ki nongïalam shnong, ba phin nang ïoh ka jingshemphang, ba phin nang lah ban trei kham bha, na bynta ka shnong Mawpran bad kumjuh na bynta ka thaiñ Ri Khasi jong ngi. Khublei shibun ïa phi baroh. Bad nga ngeit ba kane ka video kan kyntait ïa phi ba phin leh ei ei na bynta ka mei mariang. Khublei shibun, nga ïeit ïa phi, ka shnong Mawpran bad kumjuh ïa ka thaiñ Ri War Mihngi bad ïa ka Ri Khasi baroh kawei. Khublei, khublei phi baroh.